Tang bangi nong bela teman lek kumno. Ni bela baik. Tang ban yo lagi akun. Hendak kun soaci kat saya ngan sal lagi kun kiki. Jing du jing kermen kapen long yangi. Ban shan ya hu play ka hok yang saki. Wat ai jing isi kan te mrau shirta. Ban put ki gintin sneng i mei i pa. Lano ka perkai kan yo i yangi. Semua jeng berkat kin mat ya lenti. Tang ya ka syarak hari ka badung. Wat ai bakan lip wat po hapo krom. Kamay ya ka hok ubarim namin way upit pnaya kani. Het yap na ka thok kirong pong ka berkai ka pen kop ya ladi. Ikhtiar ka mentar kit hit men barim kawat ka jing start kini day ban shim ngin pa lalin kor ngin thom shaki kliar haba kut kasi ngin yo kulop siang kamaya ka hok. Quân sen ngum cu yo ban thia ban dem marwa hidup ihab tristom bat ihde gan kamay la ka chang hok. Haba ka jing sneer ka thom bor na hang. Tutip pa jing ha yaki kan kindang. Kabam sap kan tlor barongin yoi. Yang naroy kapan
ย